ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyam bat penjaslian Rupa Premium Meghalaya. Sophistication meets style. The stylish trendsetter Tata Curve SUV is in town. India's first coupe SUV is now in Shillong. Hagasngi Bakakasi Author Society karakhe Yakasngi Karpang Kiriulum, u Associate Professor Jangasangka Dev College, u Dr. Walter Thaba ulashim Yakbenta, Bankaran Halo Kapang, u Ukasi, but Kege Jilong Kerpang, Jong Ukasi. Habakaran Halo Ganegapang, u Dr. Walter Uloong, Bahaba Ong Ukasi, Kam Kado Tang Kishenrang, Dekato Yabarok Wekazai Benril, Nyotrab, Kata Nadu Ukasi, Upenar, Ubhoi Uwar, but Barok Kibede Negazai Benril Ukasi. Lebatai ru dak basat ye jing tho jing bun ginang tho kan bat kiru shampang shapang ga jinglong kerpang dak boong ba ga jinglong kerpang ga kado ye ga jinglong kerpang nadu ka bam ka di ka nyam ka rukom ka riam ka ben ka jinglong ka mariang ka jinga pher ka sne do bat ki weipat ki snap kerpang jong ka nu ka jai pen riu dongnya ngap menta ye ga jing batai jo Dr. Walter Thaba Teka pepa jonga lapan kre kalong halor ka jinglong kerpang khasi Tilisi ngan puli yang suskip itu kan ni bala kempat kapur ngan puli kuma ngelak thok mo to ka mai pang ko long hapen ke jing ya kle u khasi bat kin hun jat beri bo pher ke jing ya tai halor ka pang jong ke jing long ka pang ka long sya ka badin kam bun ki riu sem pang jong ka jat beri khasi ki la kdo ba ki jing thok jong ki kumnu ka jat beri khasi ka sedang bat kumnu ki jing ka lagi wan hapen ke jing kalam ke jing tungku bat ki wi ki kol shore La bani iu khasi kum ke jat benreu ba kerpang ke jing puli halo ke jilong kerpang kalong ke bayar kum ka tanat puli psychosocial ke bayet bat puli benia ya ke jilong kerpang jo unu ubreu ne kenhun benreu ki bayahap bat kawe ne ki kom im kar kom perkan ba jingle jingkam kerpang jongki ta ka jingmut jong ke jilong kerpang Ka jinglong kerpang kala bantoi ke jinglong kerpang jong lene ke breu simet kala ro bantoi ke jinglong kerpang jong kunu kenhun im lang salang ka jat benreu lene kenhun jinget nyam kana manus thu syai ke jinglong kerpang uni unasar mir ha ka kot key concepts in race and ethnicity ulasat ke jimatai u hothon baong identity in its simplest sense reflects the relationship that each thing has to itself and to nothing else. Kejing batai hoton, kasai kedal bagi jilong kerpang kathau ye kejing long ke kerpang jong ke haladihi bat kabumdan jing ede bat kawepat. Kini kejing batai la kalong tang haki kentien ki balingkot andai ka kedau piak ye ka snap jilong kerpang jong ubriu simet ka kenhun ne ke Kejinglong ke badan ha uwe ubriu ne ha kawe ka kenhun kalong ke kerpang ha ka bakata kejinglong kam dan ha uwe pat ubriu ne ha kawe pat ka kenhun du Erikson ha ko dimension of a new identity why kejing batai why kejing batai ha ka pareng uang essence of identity means a sense of being at one with oneself as one grows and develops. And it means at the same time a sense of affinity with the community's sense of being at one with its future as well as its history or mythology. Kini kijing matai ka kedo, bagi jilong kerpang kini kijing sengu thu, keba sengu hun, halaka jong kijing long keba ubriu, usan berukiu irat, hakajuk kapor, kamudru kijing ede jong bat kenhun imang salang, keba sengu hun bat sengu tikna, ialah kijing long Yala ka jong ka thamei batru ya ka lawe jongka tinatau Erikson uong susu about based on a common specieshood different tribes and nations creeds and classes consider themselves to be the one chosen species uni uri sampang uyu I ba ka nongrim jong ka jilong kerpang jong jinglong lang akawi ka kenhun hijat beriu barit pa ne pa hijat nyam bat hijat bakra bat barit
ki nyoy le kum ka kan hun bala jit kerpang na kini ki jing batai ngi sung thu ba ki jak beriu rit pa ni he pa ki don la ki jong ki jing long kerpang ki kan hun jing nyam ba per ki don ru ki don la ki jong long kerpang na ta ki beriu ki badan halaki kam keran long beriu man beriu ba per ru ki don la ki jong long ba kerpang nang ta uni dismith but Hutchinson hakakot ethnicity ai ka jing batai ba ngan skip no ni jing yu pareng jing tho pareng ti ka ik bo uni Schmerson udon ban batai kini kalong bakat kum ni urustat ka jing long kerpang jong kunu ka kunhun jong kunu ka kunhun benriu ka pau ha ka jing hiar pateng ka badan ya ka ju ka pateng paket bat ka bala kedup lang hapo ka ju kerti kedustur kam tam ka mensim lagari ka badan haka jings ngo ki brio ki bakhen kum ko wei ki jat brio ka badan la ka jong ka khando ko siap bat uput usam ubabiang jongka ya kita snap tun rai ku malabatai Schmerson ki balong ki dak kisin ban penpang ya ki jinglong ko wei jong kunu kun hun ben rio lanang pensai susu du ni dismet hakin rio teli kimat na hakin rio teli kimat bakata kolong kulum kumni ka jembatai jong ni ka kalong ka benta kongsan kita ki dekot jong kata kunhun benriu bakerpang ki bakpediang bak yami lang nak kauju ka thamei habak ki wanong brio sini bertei nanta ki don ki ju ki khanatang ki khana pateng ki khana puriskam bar ki khana purinam nanta ki tip ya ki khana pateng paket kum la ki thaulang ki yobe jong ka kur ka jaj bat ki riu krau bar ki riu ratba jong ka jaj benriu ki don la kaniam kurkom bat jingda jingdong ki babiang ki don ya ka ju kerkom khenkur kerkom khenjat kaju kaktien ketlit kepala bania sngutu warla kidon jingya per hai katu ni ki dong la ni kitan kidon uput usam ubabiang nak mentala kari kide bandan ya kamsim ya te song kapas kem kum ko wei jat beriu kata jat beriu katip bat sngutu yala katemei katip ikibut sang himasima bari kerkom sencar kadar kibut trekam bat kibut tre but kita bat kham tam kadan laka but ke akor ban peniat dor laka jing em hapo ke emang salang kini kisnap jinglong bakerpang ki baladan ulong swa man swa kini kisa hakilong din ki banget bagi dei ka wei kan hun meriu ni ka wei ka jat ben riu ti susu uni udismith batai bah batai susu berengkat uni Paul R. Brass bawang ba some distinguishing cultural feature that clearly separate one group of people from another, whether the feature of features be language, territory, religion, color, diet, dress, or any of them. Kini kijing batai ka kedau ya kijing apher pedang ka wei kan hun meriu bat ka wei pat. Ka jing ya apher kala benlong ha ka tien ka telit ha ba ka wei ka tien kadan ha ka wei ka longyeng jak tien bat ka wei pat kadan ha ka wei pat ka longyeng. Na ta upur usam bat ka niam kini ru ki pen pausai ki jing apher ha pedang ki kan hun ben riu warla ki yasa markhap ru karong jong ka sni do ru ka kedau ya ki jing apher ki cak beriu kumba ki do li ki apher ki do yong ki do sao ki apher ki do stem kariam ka bet bat ka pam ka di ru ki pen apher ka we kan hun ben riu na ka we pat nang ta wat ka jing set jing kret jong ka mariang ru kala ban pau balas sandur ya ka jinglong kerpang ki hun meriu namar kala ban penia per ya krom riam ba kerkom bam jong ki beriu kat kum je per ka jinglong sun benang ha ka jing sit jing kret ta ka jingwa di jinglong kerpang ha kun hun meriu ka long kapang ba yar ba jeliu ka long kapang ba don ha we beriu u Eric H. Erikson ha ka identity youth and crisis utho when we meet a new person we usually want to know what he does and then how he does what he does. Kajung Erikson ka kedau ba kajing kwat tip kajing kerpang. Di kwat tip kajing kerpang kalong kasap ten rai ju we brio. Kum ta kat bandang yo yat kipor kawat punya alor jong kerpang ru kanang yat bat kanang yat. Ti mentangan poi saka jingkeli ukhasi bat yanu en khot lakot khasi. Habaya kren halo ke jolong kerpang khasi ni kong ke jingkeli kami ukhasi bat yanu lakot khasi kalong keberon kam hang ni ban ya persang batai habaong ukhasi kamut bat kathau ya jat beri khasi hi bro kowe ka jing peron kam ya ka kentien na khamat kamut setiap ban thau tangi usunrang khasi ni ya ka jolong kerpang besimet
Ani ka kentian kasih kalau kerteng ke bakodublut ya kejat beri kasih bro kowe. Jidan kiru sampang ki bala kubur perkat haba ong ukasi katau ya baro ukun nyotrap. Di kumla ong i presiden mene ngan tho ngan ban yang sisin ka ya tengku haju. Napleng ki babun kijing batai kawe kijing tho akot kubur ukasi menta. Kepala penmi hubungan naitung jong sunam kat pra kanai penriu kepala sat dukun pam sing. Hakot jung a collection of writings about the Khasi Hills and Khasis. Kalong keberan kampan kedau hang ni. Khasi katau ya baru kun kari Khasi situlup. Usenteng war Khasi berubah kilong si para. Uni orang ba ulah buru ke English kumi harum. The common nomenclature Khasi for the inhabitants of Khasi Hills, the Senteng, the War, the Khasi and the Boy indicate that they are of the same stock. Walau uni orang ba semla kedaulut ya baru ki kunhun imlang salang belajar kerpang ki katkun gidong kithan beper hakini ki lum be internet henrei kamat bangsan kapau ba hakati ki jingtho ba kalong ba ka kentin Khasi katau ya baru ki kun unyo trap u hamlet bare kumaong i presiden ne kalawan be haju hau batai ki jingmut Khasi got the history and culture of the Khasi people. Tho the term Khasi has a particular significance. Kha means born of, and Si refers to an ancient mother. It is relevant to add here that the various names of clans bear their mother's name. For instance, Sawian clan owes its name to Kasa, the ancestress. Ngap Kenta bears the name of Kangap, the ancient mother of that clan. Kur Kalang owes its name of Kalang, the mother, and so on. Kani kasengnya unong tho kadai la ka jong kanong rim ha ka babatai ya ka jengmut jong ka kentin Khasi. Kat kumnu nong tho ka kerteng Khasi ka toi ki khun ki siu pateng la pateng balakha na kata ka yobe ten rai ka ba kerteng Khasi. Dei ha kani ka san perkhat ha ka ju ka san perkhat ba ka ha ba ka kot ban penyang ka song arti rembai ha ka jing tho ju ha ka lenong ka jinget u Khasi penar u kentho ha ba nga ong pat u Khasi penar nga kedup ya baro ki khenram penar boy ulengam war basong ikini ki lum kari kharar doloi kari lai pus im u Khasi penar bangi dei khun siu jong nyau trap nyau skum hawati rambai ki Khasi laki song kisah ki dong kithan paper handai ki tip shai babaro ki dei kawe ki jat ben riu ke jingwara wati rambai kentin Khasi penar ka mut setiap u Khasi berpenar kilong artli ki jat ben riu paper kumadan ki berkat kumta hakatei hi ke jingmut hakati jingsot wati rambai uda ongshai ba ni dei ki khun ki ksi unyo trep nyo skum kini jimtai kala weng no ya ke jing sutu bakla bu penar ni jantia umde su Khasi kasabut pensa bu penar ni jantia ru de lang ko jai bre Khasi la ban yo na khana bala nathi do echlindo hakot kaniam Khasi habu utho ki khun ki ksi jong ko we ke bre ka bakisin ka lalu ki bahadin ki apat san kupo ki bahadin ki apat san kupo ki kupo ki bagi khot menta lalu ding do kala paryong bat ding do singanyang ki yalong baro sikur sijat lada ka thamekur kalong ka we hapdeng ki kur babun ki basong hakidong baper ka Khasi jantia katai ka pensai kedar bu kunriam upnar uboy uwar ulungam kidei kawe kejat benriu Khasi nalor kani nalor ka bakdo ya ka khana pateng jong jing dei kur de jat ich lingdo ulah patai su berpatai benia alor jumut jong teng Khasi haba utho ka kerteng Khasi ka kentup ya ki Khasi baro ki Khasi ni khenriam ki penar ni senteng ki boy ki wap bilengam basong hapo ni sabar kiri lum bat senteng kini Khasi baro laki song kini kudu ki thanru ki khot yelade haba ki tim knya ni dei ukon Khasi khara kani ki jing matai ka kedo bakan hun baka kentin Khasi kam tho tang ya ki basong basa hakini ki lum Khasi ba menta reka kedup lut ya baro ki Khasi ki basong basa ha Bangladesh ha Mizoram ha Silchar bada ki benta ba per jong jela Assam ka jingwat bina wichlindo ikrom tim knya ka baki khot pens kamil dia kum ukon Khasi khara ka persebut ijong kowe u Khasi kum bejat berreu ka bakerpang ko besibon